khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng Voice of the People's Party, VPP, mynta ka janmiet ka 24 tarik u bnai Rymphang 2023, ka la pynlong ïa ka jingïalang ïalap election ha Mawkhar hajan YMCA, na ka bynta ban pan ka jingkyrshan na ki paidbah ka North Shillong Constituency, ban pynjop ïa u kyrtong ka seng, kata u Bah Adelbert Nongrum, u ban ïakhun ha kane ka election MLA ka ban sa long ha ka 27 tarik u bnai Rymphang 2023. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u nongïalam ba rangbah jong ka seng, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, nangta u Bah Adelbert Nongrum, kyrtong jong ka seng, u samla Maybon Lyngdoh, uba dei u kyrtong ka Pynthor Umkhrah Constituency, bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka seng. Lada kane ka sorkar India kam ai scheme shuh ïa ngi, ngi ngin file da ka referendum bad ngin ong ba ngim kwah shuh ban ïadei lang bad ka India. Haba kren kine kiba pass class 10, class 8, ka jynjar ban pynsngewthuh ïa ki kaei ka aiñ bad kaei ka bym dei ka aiñ. Ka long kaba eh. Kine ki nongïalam jong ngi, ngi peit ïa kane ka VPP, ngi don ïa u Bah Ardent, u Bah Ardent Basaiawmoit kum u president. Ngi don ruh ïa u Bah Red Adelbert, u briew ki bym tieng, mynta phi lah ban kynthoh 30 jait, hynrei phim lah te ban proof. Phim lah te ban proof. Phi lah ban kren katba mon, hynrei kita ki jingkren jong phi ki shu sahkut tang ha suiñ, bad shisien la wan kata ka lyer langthari jong u Prah, kita ki jingkren baroh ki la phet krad. Ka daw kaba pynlong ïa ngi ba ngin seng ïa ka Voice of the People Party, ka nongrim bad ka thong ka jong ngi kum ka party. Ka daw hi ka long kumba phi la i, ka dei namar ba kine ki seng saiñ pyrthei kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi baroh ki la fail. Kim shym la lah ban ai ka jingshakri kaba hun bad kaban pynhun ïa u paidbah nongshong shnong. Kim shym la lah ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot hapdeng ki nongshong shnong ka jong ngi. Kim shym la lah ban ai ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kim shym la lah ban sumar ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi la seng ïa kane ka party. La don mynta kiba sdang ban pynsngewthuh bakla, o ba ka Voice of the People Party kam ju kren ei ei ïa ka TMC. Ngin leh aïu ngin kren ïa ka TMC, ngim pat kheiñ ïa ka TMC ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka dang shu wan, ngim pat don por ba ngin tur por ba ngin ïakren ïa ka TMC. Ngi kwah ban ïakren ïa kine ki party kiba la synshar ïa ngi khamtam ha kine ki san tylli ki snem. Kata kan ka dei ka challenge ka jong ngi ïa kine ki party. Ko ki paidbah nongshong shnong jong ka North Shillong, nga kwah ba phin ym bakla. Kumba ka long mynta nga ong ïa phi, ngim dei ban bakla ban peit ïa kine ki development kiba ngi i ha kine ki khyndiat sngi, ha kine ki khyndiat taïew. Ka don kaei kaei kaba phylla, ka don kaei kaei kaba maïan ha kane ka election kaba mynta. Bad nga da tip thikna ba ym don mano mano ba lah ban pynsangeh ïa ka Voice of the People Party ba kan don ha ka sorkar ha kane ka san snem kaba wan, ko ki paidbah kiba ïeit. Balei nga ong kumta? Namar kine kiei kiei ki jingjia kiba phylla. I khyllung iba pat dap wat tang shi snem ruh i la nang ban pynïapher hapdeng ka UDP bad ka VPP, ko ki paidbah ba ïeit. Haba la kylli i, la ong, o, ngin ïa kyrshan ïa ka UDP, ito i khyllung i bym pat lait ban kren i la shu byrngem. Hynrei ba ong to ngin kyrshan VPP, to ong ïa ka khlieh. Ki khyllung ki sakhi ba ka VPP ka long ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew. Ki tymmen ki kro kiba la 85, 90 snem, haba leit sha ki ïing jong ki ha kine ki sngi, haba leit ban pynthep vote, ki ong em, ngin thep ïa u Ardent u Prah. Ka la rung kane ka jingkwah jong ka jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi. Nangta kam pat ju kham don, kam pat ju kham don kot kata kaba ngan ïohi lane kaba ngan ïohsngew ba ki nongïalam balang, ki pastor, ki father kin kren beit pyrshah ïa ka election ha kine ki sngi kiba mynta. Ki kren ba lada ki paidbah ki bakla kan don ka jingma ïa ka jaitbynriew. bynriew bad ïa ka ri. Ka ri ka jong ngi ka lah ban ngam ba lada ngim jied, lada ngi dang jied ïa ka pisa, ngin ym ïoh shuh ïa ki nongïalam ha kane ka sngi, ha kine ki por kiba mynta. Dei namar kata ka daw, ko ki paidbah ba ïeit, nga ngam shim sting ïa kine kiei kiei baroh. Nga shim ba U Blei u la jubab ïa ka jingduwai kaba ngi duwai ban pynim pat ïa ka jaitbynriew, ban pynbha pat ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi. Kine ki dei ki dak ki shin kiba ai jingkyrmen. U Blei u la pyndonkam lyngba ki khyllung kiba rit. U Blei u la pyndonkam lyngba ki tymmen ki kro. U Blei u la pyndonkam lyngba ki shakri jong u ban maham ïa ka jaitbynriew ba kim dei ban bakla ha kane ka kynti kaba mynta. U Blei u la kyrkhu ïa ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ka mariang ka long kaba pyngngad bad kaba tngen. Ym don ka jylla ka ri India kaban ïoh ïa ka mariang kumba ngi ïoh ma ngi. Nangta ka khyndew ka long kaba seisoh. Ngi don ki marpoh khyndew, ngi don u maw, ngi don u shyiap, ngi don u mawleng, ngi don u dewïong. Ki lum ki wah kiba itynnad, U Blei u la pynkup da ki dieng ki siej na ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Bad ruh ngan ong ïa phi, U Blei u la kyrkhu shikatdei eh ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ki kshaid, ki krem, ki khroh, ki wah kiba itynnad. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba hadien ba ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla ha u san, mynta la 51 snem, ka jylla Meghalaya ka la kylla nongpynban, ka jylla kaba duk tam ha ka ri India. Ka daw ba ka long namar ka kam bamsap, namar ka jingjyrsieh jong ka bamsap, namar ba ngi ïeng ban pynkhuid ïa kane ka ri ka jong ngi. Ngi tyrwa ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ko ki paidbah, jia aïu 2 snem mynshuwa haba don ka COVID-19? Jia aïu? La khang dam, ki briew kim ïoh ban leit ban kamai kajih. Ka la ktah ïa ka kamai ka kajih jong ki barit ki baria. Nga leit kylleng kylleng, ki paidbah ki ud, ki ong ïa ngi ba ka jingsoh sat ka jingim te phi ha kito ki por ka la palat, mih na ïing ruh ym ïoh, leit trei ruh ym ïoh, leit bylla ruh ym ïoh. Nalor kata ngim ïoh ei ei te na ka sorkar. Ka sorkar ka khlem ai ei te lyngba u MLA. Nga ong to phi, nai thuh shuh ba phi khlem ïoh ei na ka sorkar. Ainguh ïa U Blei ba phi dang im. Ainguh ïa U Blei ba phi dang im. Ai ka sorkar, ai ka sorkar lyngba u MLA. Sam. Ai sap shu khyndiat, ap khyndiat nang da kren, nai pynthut. Ai ka sorkar lyngba u MLA 5 kilo u khaw. Shi tre ka pleng farm phi la im shi 2 snem. Hynrei u Conrad Sangma, u Chief Minister jong kane ka sorkar MDA, ka sorkar NPP, ka sorkar UDP, ka sorkar HSPDP, ka sorkar BJP, ka sorkar PDF, u ai jingkheiñ hana ba la pynlut haduh 816 klur. Phi ngeit? Ngi ngim ngeit. Ma ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngim pdiang ïa kane ka jingai jingkheiñ. Namar kata daw lada u paidbah ha ka ri u ai lad ïa ka Voice of the People Party, ngin kylli kumno la pynlut ïa kane ka 816 klur. Ngin ym ktah arno, ngin ym shah ban shu klet noh ïa kane ka 816 klur. Kine ki nongsynshar jong ngi mynta 5 snem kim shym la lah ban pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar. Kane ka sorkar ka la pyntyrkhong ïa ka pla tyngka. Ka sorkar, ka pla tyngka jong ka sorkar ka long kaba thylli. Kam don pisa, ka la pyntlun ïa ki kam ha kine ki 5 snem da ka ram, ka ram ka la poi haduh 15,000 klur mynta. Siang rong da ka ram, ai bording electric da ka ram, lait nangta ym don ki kam kiei kiei kiba kan leh na bynta jong ngi paidbah. Namar kata sa ka pynlut phut, sa ka pynlut ksan, sa ka bam duh, thung chairman da ki spah spah ngut, siew ïa kita ki chairman da ki lak ki lak tyngka, thung consultant da ki briew kiba nabar ka jylla, siew ïa kita ruh da ki lak ki lak tyngka, thung haduh 60, 70 ngut. Ïa ki IAS officer kiba la shong thait na ka kam, kiba la ïoh na ka pension, kiba la dei ban ïa phai noh sha Orissa lane sha Bihar, thung kam biang lyngba kata ka post retirement benefit, siew tulop ïa ki 2 lak 3 lak, ban siew tulop ïa ki nonghikai ym don pisa, ban pynbiang dawai ki hospital sorkar ym don pisa, ban kyntiew pisa jingsiew ïa ki nongtrei ASHA ym don pisa, ban pynkhlaiñ ïa ka NCCL ym don pisa, kaba dei ka pliang ja jong ki nongsohra bad ka lad kamai na ka bynta kiba bun ki longïing ki longsem ha kine ki 50, ki 60 tylli ki snem. Siew tulop ïa ki nongtrei MECL ym don pisa, ki nongtrei MGGC kim ïoh tulop mynta la 2 bnai. Ki public undertaking ki la khyllem kawei hadien kawei, ko ki paidbah. Haba kine ki public undertaking ki khyllem, ka khang lah noh ïa ka kam ka jam. Lada kine ki public undertaking ki im ki khlaiñ, ka MTC, ka NCCL, ka MGGC, ki MECL, kiba shong thait nangto, kin ïoh rung ki samla jong ngi kiba wad kam wad jam. Hynrei ym don uba pyrkhat ban khap kam ïa ki khun samla, ym don pisa, hynrei ban siew, ban pynsiew ïa ka income tax jong ki IAS officer haduh 95% pat ki ïoh lad. Kine ki chairman kiba thung ki ïoh umphniang ei na ka sorkar 200 litar shi bnai ban shang, ban beh kam ïa ka kam ka jam ka jong ki. Ko ki paidbah, balei ngi mih shakhmat ngim lah ban shah ïa kine kiei kiei baroh? Namar kata ka daw lada ngi wan na ka bor ba lada u paidbah u ailad ïa ka Voice of the People Party, wat ong phi ïaleh tang 18 phi kwah bor, mano ka party kaban jop palat 15? Kan ym don kawei ruh ka party kaban jop 15 seat. Nga tip ïa kata. Namar kata ka daw, namar kata ka daw lada ngi ïoh baroh 18 seat, ngin ïalam ma ngi ïa ka sorkar ha kine ki 5 snem kiban. Phim lah ban write off ïa ka VPP kumba ka long mynta. No one can write off ïa ka VPP ha kane ka kynti namar ngi sngewthuh ba u Prah u la rung man la ki jaka, la mih, la bakla lut ki jingkheiñ jingdiah jong kine ki sitting MLA kiba ïaleh pyrshah ïa ngi. O ki ong mynshuwa ngi dang kheiñ troiñ, mynta ba sngewmih une u Prah lih jah jingkheiñ lut. Lada mynta pat ma ki ka shong shit ka paidbah, ki shong shit ki paidbah, namar balei u paidbah u la sngewthuh. Ngan shu pynkynmaw hangne ïa kaei ka jingkren, balei ngi long kumne, kum ka ri ka jong ngi. Nga hap kren stet namar hap beh pat sha kawei ka jingïalang. Wat sngew ei. Balei ka jylla jong ngi, balei ka jylla jong ngi ka long kumne? Balei ka ri ka duk, balei ka don ka jingkyrduh kam, balei ka don ka jingbam shngaiñ, balei ka don ka jingsyier, balei ka don ka jingsahnud jong kiba bun ki briew ïa ka jinglong jingman jong ka ri? Namar ngi ïoh ïa kine kein ki nongïalam. Une u dei u Deputy Chief Minister uba dei ruh u nongïalam ba ha khmat duh jong ka seng NPP. Sngap u ong kumno ïa ngi ki paidbah. Kane ka long ka jingkren kaba donkam ban pynkynmaw biang sa shisien. Ngi ki MLA, ngi ki nongïalam election, ngi ki pynpeit lai phew jait ïa kiba plie ki nongthep. Te ki nongthep vote ruh ki ngop. Kawei kata. Ngi pynpeit man 5 snem, ki ngop ruh man 5 snem. Ka dei kane dei ka daw ba ngi sa kylla long ka jylla kaba sahdien, ka jylla kaba duk. Bad haba nga leit kylleng kylleng nga ju ong ïa ki paidbah, uwei une u MLA, nga kwah ba kane kan rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah. Uwei une u MLA, bad balei ba ngi jied ïa une u MLA? Ngan buh ha ka nuksa kaba suk. Phi lah ban don ki longïing longsem, mawshah nongkyndong, kiba don ka lum, ka kper, ka phrah, ka pyntha, hynrei kim don riew rangbah, ki don tang ki riew kynthei, ki hap wad nongbylla. Ynda ki la wad nongbylla, ki la lap ïa u nongbylla, ki la ïakut dor, bad ynda la biang ka dor ki ong ai bah wan noh naduh sngi Monday ban sdang noh ïa ka kper ka jong nga. Ynda la wan ki pyni ïa ka kam ka jam, kane ka dei ka kper ba phi dei ban pynkhuid, kane ka dei ka kper ba phi dei ban puh. Ynda la pyni shiphang ki rung noh shi ïing, katto katne por ki mih ki peit, uta u nongbylla u dang shongkai. Ki trei ka kam ka jam shiteng sngi ki mih, u la doi u la poi hangno, are na peit, wa ki dang shong dih duma. Kumno kumta, um pat trei ka dor kaba nga ai, ka kam imat kan mih. Shibit janmiet la peit ka kam kam ïahap bad ka bai bylla kaba nga ai. Lashai ka sngi ruh kumjuh, lashi sngi ruh kumjuh. Kwah ban poi noh ka taïew, ban kut noh ka taïew khnang ba ngan pynsangeh noh. Mar syn poi sngi Saitjaiñ, ai bah la biang ngam ai bylla shuh phi, khie sangeh noh. Namar ka kam kaba phi trei bad ka bainong kaba nga ai kam ïahap. Sangeh noh. Uei u MLA, uei u MLA, u dei u shakri bad u nongbylla u jong ngi, uba ki paidbah ki la siew da ka tulop. Namar kata ka daw, hato ngi la ju bishar ïa u MLA kumba ngi ju bishar ïa uta u nongbylla? Dei namar kata ka daw ba ngim bishar ba ngi sa ïoh ïa kine ki MLA, kita ki nongbylla ka jong ngi. Lada u nongbylla uba trei hok, ngan ong ïa phi, ki nongai bylla ki myntoi. Mynta phi thied kali kamai, phi thied kali kamai, phi wad driver, phi ïoh u driver uba trei hok, uba shida, kat kaba ïoh kamai u ai u trai, une u trai kali u thied kali, tang 2 snem u la ïoh kali thymmai sa kawei. Hynrei phi ïoh pat u driver, shiteng u buh ïa lade, shiteng u ai u malik, to u malik tang shi snem ba hap die noh ïa ka kali. Sngap kine ki nongbylla jong ngi, kumno ki bylla ha kine ki 5 snem. Lyngba ka declaration of asset, kane ka la circulate ha ki social media, lada ka dei ka bym dei ki la dei ban ai FIR, ki la dei ban phah thwet mano ba circulate ïa kane. Hynrei sngap kumno ki declare ïa ka asset ka jong ki, kita ki nongïalam. U president jong ka UDP, kine ka seng kaba synshar, bad ka NPP, bad kine kiwei kumno ki pynbna ïa ka jingdon jingem jong ki. Ha u snem 2018, u president jong ka UDP u pynbna ba ka jingdon jingem jong u ka long 87 klur 26 lak Hynrei 55,788. Bad mynta u pynbna ba ka jingdon jingem jong u ka la kiew na ka 87 klur ha ka snem 2018 sha ka 146 klur 31 lak 51,838. U President jong ka Congress u ong ba u don 54 klur ha ka snem 2018 bad mynta ka la kiew na ka 54 klur sha ka 124 klur. Nangta u MLA jong ka West u pynbna ba ka jingdon jingem jong u ka long 9 klur 25 lak 55,459 bad mynta u pynpaw ba la kiew na kata ka 9 klur sha ka 81 klur 34 lak 40,740 ha u snem 23. Nangta u J.M. Sangma u pynbna ba ka jingdon jingem jong u ka long 7 klur 94 lak 40,321 bad mynta ka la kiew na kata ka 7 klur 94 lak sha ka 53 klur 4 lak 21,467. Nangta u Sniawbha Langdhar u pyni ba ka jingdon jingem jong u na ka 6 klur sha 41 lak 96,030 ka la kiew ha kane ka 23 sha ka 52 klur 5 lak 33,963. Kine ki dei ki nongbylla jong ngi, sngap kumno ki kiew spah. Ka long paidbah ba u duk, ka ri ka la duk. Ki longïing ki longsem ki ïam, ki nongkyndong bapli ki trud ka maw ka dieng, la lut ka syep na ka met ban bsa doh ïa ki khun baroh shi taïew kim ïoh. Ko ki paidbah, hato ngi hon ban ong ba ngin ai lad biang ïa kine sa shisien ba kin synshar ïa ka ri ka jong ngi? Mynta hana ki sdang ban pynbiej, ki sdang ban ong em, mynta te ngi donkam Chief Minister Garo noh. Namar balei? Ki la sngewthuh ba u paidbah hangne u don kum kata ka jingsngew. Ki ktik na ba smiej. Ki ktik na ba smiej. Ki pynkwah Chief Minister Garo. Hynrei mano ba pynlong Chief Minister ïa u Conrad Sangma u bym long tang kum u MLA ruh? Ka dei kata ka juh ka party kaba leit kylleng kylleng mynta ban pynlong Chief Minister ïa u Khasi. Ko ki paidbah, kaei ka kyndon haba la kylli da ki nongai khubor ïa u President jong kane ka party ha kato ka por ba phi seng lane phi thaw ïa kata ka MDA, u ym don kyndon, ym don nongrim, tang kawei ka long ba u Conrad Sangma u dei ban long Chief Minister. Mynta phin wan ong ïa ngi u paidbah, balei ngi thung ma ngi seh ïa u Conrad Sangma? Ym dei kita kiba pynlong ïa u. Ko ki paidbah, namar kata ka daw ngin hap ban husiar. Nga ïohsngew hangne ki candidate jong ki party baroh ki target ïa une u kyrtong jong ngi hana ba dei ka jingleh stad, ka jingbym sngewthuh, ka jingkren bieit jong u ba ka sa wan kata ka roster system. Kumno ki nud ban pynbieit ïa u paidbah? Kaei kane ka roster system? Nga la ong ïa phi, kane ka roster system kam dei ka offshoot jong ka jingdawa jong u Bah Rit Adelbert, hynrei ka dei ka offshoot jong ka case kaba la ai case da kawei ka nongtrei hapoh Social Welfare Department. Bad katkum ka provision jong ka reservation policy kam don kata ka roster system. Hynrei haba ka court ka la ai ka directive, u Conrad Sangma namar u sngewthuh ba kane ka pynmyntoi ïa ki, u sngap la ka sngap. Hynrei ka jingkylli mynta kaba mih, ki leh aïu kine ki 10 ngut, kita ki minister na ka seng UDP, na ka seng HSPDP, na ka seng PDF, na ka BJP, ki leh aïu kine ki 10 ngut ki minister Khasi? Kumno ki kynnoh ïa u Bah Rit Adelbert? Lada ki la nud ban ong, ban ai da ka ultimatum ïa u Chief Minister u Conrad Sangma, kin ong wat pyntreikam ïa kane ka roster system in retrospective, kam lah ban long. Ym nud. Lada ki ong ba lada phi pyntreikam ngin withdraw noh, ka sorkar kan khlem. Ngam tharai ba kane ka roster system kan long effective kumba ka long mynta. Hynrei namar ba ka shuki ka syaid, namar ba ka syaid palat ka shuki, kim nud, da la mynta pat ki sdang ban tei pap ïa u Bah Rit Adelbert namar ba u rah ïa kata ka mat ba la i lut baroh. Tang ai lad ruh kim ai lad ban ïakren, tang kyrshan ruh kim kyrshan, kumno ki dei ban kynnoh ïa une u candidate u jong ngi na kane ka constituency. Namar kata ruh ko ki paidbah, nga ong kylleng kylleng, ym don kano kano ka party kaban jop palat 15 seat ha kane ka election mynta. Ngi sngewthuh katkum ka inputs ka jong ngi ba ym don kawei ruh ka party kaban palat ïa ka 15 seat, ka result kan long fractured ha kane ka ban wan. Namar kata ruh lada phi kwah Chief Minister Khasi, jied lut ïa ki 18 ngut ki candidate jong ka Voice of the People Party. Phin sa ïoh ha kata ka por ïa u nongïalam uba khlaiñ uban ïalam ïa kane ka jylla ka jong ngi, ko ki paidbah. Namar kata ka daw wat nym shah ïalam bakla. Wat nym shah ïalam ma nga, kine ki ar lai sngi, ki briew, ki kyrtong, ki seng, kin ym ïakren shuh ïa ka nongrim, hynrei kin pyrshang namar ki la peit ka Voice of the People Party ka la mareh shakhmat, kin ïaleh kumno ban kawang maw, ban kawang dieng, ban pynkhyllem, ban pynbakla ïa u paidbah. Nga kyrpad ïa phi ki paidbah, ïeng skhem. Ki lyngngoh mynta baroh baroh. Kumno kane ka lyer jong u Prah shu kynsan kynsan kumne. Ki lyngngoh. Nyngkong ki ong kumno? Nyngkong ki ong kumno? Sa ka party khlem pisa. Ka party khlem pisa ki ong. Ka party khlem pisa. Hynrei mynta pat ka party khlem pisa ka la pynking baïong ïa kita ki party heh spah. Ha ka jaka ba kin kren ïa ka nongrim, kumba ngi kren ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ngi ong kum ka party, ka thong kaba nyngkong ka jong ngi ka long ban pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar. Ngin pynkut ïa ka bamsap, ngin pynkut ïa kine ki kam thung sherman, ki kam pynlut phut, ngin pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar. Ngin kit ïa ka jingkit kaba khia kaba u paidbah u hap ban kit ha kine ki sngi. Ka jingkit kaba khia kaba u paidbah u hap ban kit ha kine ki sngi ka long haba pang, haba shitom, lam pat don da ki lak, ym pat long ban leit hospital. Hap shim ram, hap buh bynda, hap wad lad wad lynti namar ka jingrem jong ka koit ka khiah. Ka sorkar ka la ïeh ïa ka health sector ha kane ka kam synshar ka jong ki. Ki la ïeh beiñ, kim shym la pynbiang ïa ki dispensary, kim shym la pynbiang ïa ki sub center, ïa ki primary health center, ïa ki community health center, kim shym la pynbiang ïa ka civil hospital. Namar kata ki paidbah ki hap ban leit sha ki private hospital ha ka dor kaba rem. Mano ba sngewlem ïa phi? Ban pynbiang ïa ki hospital kim treh, ban ai 50 hajar bai dawai shuwa ka election ki don, namar ba ki kwah ban pynlong ïa u paidbah ba un don ha kane ka jinglong kaba long mynta. Ngi kwah ban weng ïa kane ka jingjah burom na pdeng ki paidbah nongshong shnong ha ka jylla ka jong ngi. Nga la isynei ba nga peit ïa ki paidbah. Hangno ym jah burom, donkam ban leit hospital bai dawai hap leit ïeng lain ïa u MLA. Bai skul hap leit ïeng lain u MLA. Ba dei leit kai sngewbha hap leit pan bus u MLA. Kam dei ka jingim kaba jah burom. Ngi kwah ban weng ïa kane ka jingim kaba jah burom. Hynrei kine kiba synshar ngi kim kwah da lei lei ruh em ba u paidbah un kiew ha ka ïoh ka kot, un lait na kita ka jingeh namar balei ha ka por election. Ngin pynbiang ka bai dawai, ngin pynbiang ka bai kot, ngin pynbiang bus ban leit picnic. Ki tip ban pynbiang lai saw bnai shuwa ka election. Namar ki ong, oh, kane ka lai saw bnai ka dei ka por ba ngi hap ban husiar bha ïa u paidbah namar ba u mih ñiang pyrsit hana ki ong. Lada phim ai, u tynrai noh u ñiang pyrsit. Na kata ai beit kaba ki kwah lai saw bnai shuwa ka election. Pynbiang beit ïa ki jingdonkam, ym lei lei lai saw bnai une u ñiang pyrsit u la lait miet, ka jingim ka la long biang kumjuh. Dei namar kata ko ki paidbah ngi don ïa ki nongrim kiba skhem. Bad kawei ruh pat ka nongrim ka jong ngi lane kata ka mat kaba ngi kwah ban pynsngew phi ka long ngim kwah shuh ban ïohi ba ka ri ka jong ngi ka dap da ka jingïakhih. Ngi kwah ban pynkhot noh ïa kine ki jingïakhih namar ki la ktah ïa ka ïoh ka kot jong u paidbah nongshong shnong. U nongtreikam sorkar lada ïakhih baroh shi bnai u ïoh tulop beit. Hynrei u nongrep, u nongïew, u nongkamai kali, u nongbylla sngi, u shah ktah jur ha ka kamai ka kajih haba dap da ka jingïakhih. Namar kata ka daw ngi donkam ïa ki aiñ kiba khlaiñ ba ngin wanrah sa pule ïa ka manifesto ka jong ngi lane kita ka election pledges ka jong ngi, phin sa i hangto ngi la kynthup. Kita ki seng kiba woh daw ïa u Barit Adelbert ha kaba ïadei bad ka reservation policy, hato ki la nud ne em ban ong kum ong ka Voice of the People Party ba ngin review ïa kane ka reservation policy lada u paidbah u ai lad ïa ngi ba ngin don ha ka sorkar. Kata ka thong ka jong ngi kam dei ba ngin discriminate ïano ïano, hynrei da ka jingsngewthuh amicably ngin wanrah ïa ka policy kaba long fair kaba ngin ym discriminate ïano ïano. Kata ka dei ka thong ka jong ngi kaba ngi ngin, ngin ym sngap, ngin pynbeit, ngin streamline ïa kiei kiei kiba kine ki sorkar ha ki por mynshuwa kim shym la lah ban pyndep. Ngan ong ïa phi, ka jingshngaiñ jong ka jaitbynriew kam shong ha ki seng lehnoh lane ha ki seng bhalang, ka shong ha ka jingstad jong phi ba phin jied ïa ki nongïalam ha ka san snem. Kumno ba ngin ïoh ïa ka sorkar kaba don ïa kata ka thong ban pynkhuid, ban wanrah ïa ki aiñ kiba khlaiñ. Nga ju ong haba nga leit kylleng kylleng. Nga ju ong ba nga leit kylleng kylleng. Ngam ju ong ba ka ri ka la don na tmier ka riap. Ngam ju ong ba ka jaitbynriew ka la don na tmier jong ka riap. Hynrei nga ong ba ka um ka la poi ha ryndang jong ngi kum ka jaitbynriew ko ki paidbah. Ka um ka la poi ha ryndang jong ngi. Wat ap ba kan poi ka por ba ngin hap ban ring mynsiem bad lyer bad um. La poi kata ka por la kut. Nga trai phi la ju ïohi u briew ba ngam jyllop. Phi la ju ïohi u briew ba ngam jyllop. Kaei kaba jia? U ring lyer u die um. U ring lyer u ring um. Kut ka jingim. Wat ap ba kan poi kata ka por ba kan long kumta. Namar kata ai ba ngin sngewthuh wat kumba ka long mynta ruh ka jinglong trai ka la syntuid na ka kti ka jong ngi. O ki samla jong ngi lada ki don 1500 ngut, 2000, 3000 ki ïaid ha ki surok ki pyrta da ka jingshlur ha ri la jong katba mon. Lada don marwei pat ha Police Bazar, lada don marwei pat ha Polo, lada don marwei pat ha Pol Laban, lada don marwei ha Jail Road, u tdong u poi sha Sohpet. Kata ka ri la jong. Ha ri la jong ka long kumta. Ngi ngim kwah ba ngin tieng ngin smiej ha ka ri la jong. Kane ka dei ka ri ka jong ngi. Nga don marwei ne nga don arngut, haba nga ïaid ha kano kano bynta ngan ïaid da ka jingshngaiñ. Kata ka dei kaba ngi kwah ban ong ban ai ïa ka jingshngaiñ. Bad nga kwah ruh ban ong ïa phi ko ki paidbah, ka jaitbynriew kam pat ju sei ïa ki nongïalam kiba nud ban leit shapoh Delhi ban ïakynduh ïa u Prime Minister, ban ïakynduh ïa u Home Minister, ban ong ba ngi don ïa la ka jong ka history. Ym dei tang u Naga uba don ïa ka history la jong. Ym dei tang u Mizo uba don ka history la jong. Ngi ruh ki Khasi ngi don ïa la ka jong ka history. Ym lah ban pynïaid ïa ngi na Delhi katba ki mon. Ngi don ïa la ka jong ka rukom im. Hynrei kaba sngewsih ka long, 51 tylli ki snem ngi phah ïa ki nongïalam jong ngi kiba leit sha Delhi ban ïakynduh ïa u Prime Minister, ban ïakynduh ïa u Home Minister, kiba leit ïeng attention man shathie. Tang ban ïeng kumne ym long seh ban ïakren ïa uta u Prime Minister. Hap leit ïeng attention, ki lain patlun kiba beit siwiak ban pyni ba ki long discipline. Ngi donkam ïa ki nongïalam kiba shynrang ba kin tip ba u Khasi ruh u don ïa ki nongïalam kiba shynrang. Ka jaitbynriew kaba don ïa la ka jong ka history ko ki paidbah. Namar kata daw ngi khlem seng ïa ka Voice of the People Party tang ban jop election, ngi seng ban thaw thymmai pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi seng ban pynkhlaiñ pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, bad ngin sdang da kaba ngi ïoh bad kurup ïa ka bor synshar ko ki paidbah. Ko ki paidbah, ngi don ka jingkyrmen ba ka Voice of the People Party kan don ha ka bynta kaba biang ha kane ka 5 snem. Lada ki samla ki jong ngi ki drugs addict, ka pait ka mynsiem jong nga ba nga tip ïa kane. Lada ki drugs addict, ki samla kiba ngam ba kiba ngam u drugs, ki ong mynta ngin kyrshan ïa ka VPP. Namar ki i ba kane ka party ka don ïa ki nongïalam kiba sngewlem na bynta jong ki ban khlieh pat ïa ki, ban ïarap pat ïa ki, ban thaw thymmai, ban pynbha pat ïa ki ko ki paidbah. Hato ma ngi kiba khlaiñ, ma ngi kiba tip briew tip Blei, kiba don akor don burom, ngim i ba ka VPP ka long ka jingkyrmen, ka long ka jingshngaiñ kumba kita ki samla jong ngi ki i? Dei namar kata ko ki paidbah, ngan ong ïa phi, ngi khlem mih sha kane ka bynta tang ban pynmyntoi lade. Hynrei ngi da don ka jingthrang, ngi duwai kita kiba lyngngoh ïa ngi kumno ba ka VPP ka long kumne. Nga kwah ba kin tip ba ka jingshaniah ka jong ngi kam dei ha ka bor ka jong ngi. Ngi shaniah ha U Blei uba ngi shakri. Ngi duwai man la ka sngi na bynta ka jaitbynriew. Ngi kyrpad ïa U Blei namar ngi tip ba u ïohi ïa ka dohnud kaba khuid bad kaba beit hapoh jong ngi. Ngi kwah te ban thaw thymmai ïa ka jaitbynriew. Ngi kwah te ban weng ïa kane ka jingjah burom. Ngi kwah ban weng ïa kane ka jingduk. Ngi kwah ban weng ïa kane ka jingsahdien. Ngi kwah ban weng ïa ka bamsap ban long ka burom ïa ka jaitbynriew. Bad ba kata ka jaitbynriew kan kiew ha ki liang baroh, bad ba kiwei kin i ba ka jaitbynriew Khasi mynta ka la ïoh biang ïa ka burom sa shisien. Namar kata ka daw ngi la pynbna paidbah ïa ka vision statement ka jong ngi, to revive, to restore and to transform Meghalaya. Ngi la dep ban pyllait ïa ka vision document, ba ngi la dep ruh ban pyllait ïa ka election pledges ka jong ngi. Pule ïa kine, phin sa lap ïa ka thong bad ka jingthmu ka jong ngi. Ngi peit ïa ka 40 snem, ka 50 snem kaban wan. ko ki paidbah baieit, namar kata nga kyrpad, wat nym leh sting ha kane ka election kaba wan mynta. Ka long ka election kaba donkam tam, the most crucial election na bynta jong ngi kum ka jaitbynriew, ka dei kane ka election ha kane ka snem kaba mynta. Ngi ngim don ka spah ban tyrwa. Phin wan pan kiad na ngi, phin ym ïoh em, ngin sneng ïa phi, ngin hikai ïa phi, ngin pyni ïa phi ka lynti ban sumar ïa la ka jong ka jingim, ym ban pynjot ïa phi. Ko ki paidbah, phi khmih lynti ba kine ki party kiba ai pisa puk puk, kiba ai kiad, kin sngewlem ïa ki khun samla jong ngi kiba jot? Wat khmih lynti ko ki paidbah, namar kata daw nga kyntu ïa phi. Ïa snoh kti lang bad ngi ki nongïalam kiba duwai, kiba ïasaid. Ka jingduwai ka jong nga na bynta ka jaitbynriew ha kine ki sngi ka long tang kane. A Trai, ngam tip katno ngut men ai ki MLA ïa ngi, hynrei tang kawei kaba nga tip ka long ba ka jaitbynriew, ki paidbah, ki donkam ïa ka Voice of the People Party ba kan don ha ka jaka, ha ka bynta, ba kan long ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew, ka jingmyntoi ïa ka jaitbynriew, ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew. Kan long ruh ka burom ïa me U Blei uba nga shakri. Kata ka long ka jingduwai ka jong nga ko ki paidbah. Namar kata ngam don jingartatien, ngam don jingartatien ba ngin lah ban pynkylla. Nga ïohi ba kumba ka long mynta ka don ka political revolution. Ym tip uei u prah mynta, namar u dei u paidbah. U dei u paidbah. Um dei u nongïalam jong kano kano, um dei uei. Kulmar ka revolution ka mih na u paidbah. Haba u paidbah u la sngewthuh, phim tip shuh. Kulmar mynta kat shaba leit, u prah shuh tu sawa, u prah shuh tu, wat haduh ba u ksew la ïakohnguh, u prah ha kine ki sngi kaba mynta. Ka long kaei kaei kaba phylla ko ki paidbah baieit jong nga. Namar kata ngam don jingartatien. Kane ka political revolution kan sdang lyngba kane ka snem 23. Duwai ba U Blei un bat skhem ïa ngi. We cannot afford to fail in our mission. Ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jaitbynriew. Kynmaw lem, ngi dei tang ki briew. Ngi dei tang ki briew. Lada phi ïakyrshan na ngi ka jingduwai, lada phi pynduna ka jingwadaw, ka jingwadong, nga ngeit ngi lah ban ïaid shakhmat ban ïalam ïa ka jaitbynriew. Namar kata nga kyrpad, to duwai lem seh na bynta jong ngi. Ngi don te ïa ka jingthrang ban shakri ïa ka jaitbynriew. Ngi tlot kum ki briew, ngi duna kum ki briew, hynrei ka thong te ka dei beit katei shakhmat ban wanrah ka burom, ban pynkhlaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ko ki paidbah baieit, namar kata daw ngin ïeng skhem ha kane ka kynti kaba mynta ba ngin ïohi ba kane ka 23 kan wanrah ïa ka jingkylla. Balei nga ngeit ba ngin jop ïa ka thong? Namar nga tip ba u phlang, u kynbat, u rit, u riah, u duk, u suk, u paid, kup kynnoh kup trap, u don bad ka Voice of the People Party. Ka jingkyrshan ka jong u paidbah ïa ka Voice of the People Party ka la pynkhing khlieh ïa ki heh spah kiba ïakhun election. O, ki la pan jingkheiñ u Bah Ardent. U Bah Ardent u dei ban pynshai kumno la pynlut ïa kato ka pisa ba lum na u paidbah ha kato ka Borti Bright. Ka Borti Bright ka la pynkhing khlieh ïa ki heh spah kiba ïaleh election. O, la kumba ki ai ma ki ne. Don lei ki nongkyrshan jong nga ki ong, ei Bah, u ïa pang met katto katto. Ïoh u ïa mut ba katto ka pisa ba ai u paidbah, uto u paidbah la wan ai ïa phi ne te. Ong ka ki pan jingkheiñ la kumba ki ai. Ngi la dep batai, ngi la dep ai kot khubor katno ka mih kato ka jinglum jong ngi. Ka mih 1,75,000 ïa i. Bad ïa ka jingpyndonkam ngin sa ai jingkheiñ. Ngim lah hi ban buhrieh, ka Election Commission kam shah ïa ngi ba ngin buhrieh ïa ka expenditure. Ngin hap hi ban ai jingkheiñ. Hynrei kane ka dei kane ka por ba ngin nang pynkhreh ïa ka election. Balei ki kyrkieh kita ban pan jingkheiñ? Hana ki ong Bah Ardent um dei ban pan pisa na ki baduk. Kumno u pan pisa na ki baduk? Hana u pan pisa na ki nongbylla sngi, na ki nongsait jaiñnong kaei. Balei? Kata ka pisa jong u baduk kam don dor, kam don ka value ba ngin shakri na ka jaitbynriew. Ka pisa kan don dor tang to jong u heh spah. O, wat hikai phi hangne. Ka VPP kan ym shim pisa na ki heh spah. Ngin ym shim pisa na ki heh spah ban pynlut ha ka por election na bynta jong phi u paidbah. Lada u paidbah u kyrshan ka 10, 20 tyngka ngin pdiang da kaba kmen ban pyntlun ïa ki kam. Hynrei na ki heh spah te tdot ngin ym shim. Namar lada ngi la shim pisa na ki heh spah, ngi la pynsngewbha ïa phi mynta por election. Ynda la jop pat uto u heh spah ban sa wan shong kyrthai ka marpdeng jong ngi, paidbah sha phyllaw. Ngim kwah ïa kaba kum kata. Ngim kwah ïa kaba kum kata. Ngi kwah namar kata ka daw ban trei shitom kaba ngi la ai ban kyrshan lade. Lada u paidbah, nga lei nga ong, phi ïa batai ïa ka Borti Bright. Haba nga leit kylleng kylleng ki paidbah ki ong, ai Bah, nangne shakhmat wat ju buh shuh da ka Borti Bright. Buh da kaei? Buh na ka Sintex ba kan kham da ka pisa. Te namar kata ka daw nangne shakhmat tang shu dep kane ngin sa ïathied top Sintex noh na ka liang ka VPP. Khnang ba katba leit meeting ngin rah beit da ka trailer top Sintex ka shaba leit. Phan ïa king khlieh lut kane ka heh spah. Bad kane ka election kaba mynta nga ong ïa phi ka long crucial namar balei? Ka dei ka election kaba ki heh spah ki la ïa hiar madan. Bad ma ngi uba duk bym don pisa ngi hiar madan. Lada ngi jop ma ngi kin thngan thngaw kine ki heh spah ban mih madan nangne shakhmat. Ngin wanrah ïa ka jingkylla dur ha ka synshar ka khadar. Ngin pynshlur ïa kiba stad, ngin pynshlur ïa kiba beit, ngin pynshlur ïa kiba angnud ba kin mih ban ïakhun ïa ka election wat khlem pisa. Nga jop election ngam ju pynlut pisa haduh mynta.